Ha kawei ka jingjia kaba lait salit na ka jingjia ba sngewsih, kawei ka dieng bah ka la khyllem bad ïoh ban ïa kawei ka kali Maruti Car 800 bad kawei ka scooter kaba la jia ha ka por 1 baje nohphai sngi hynne ka sngi ha ka shnong Umrangksai ha Nongpoh ha Ri Bhoi District. Kane ka kali la dei trai da u Ali. Kaba don bok ha kane ka jingjia ym shym la don briew hapoh katei ka kali bad ha katei ka scooter ruh kumjuh. Katkum ba la ïathuh da kiba la sakhi ha kane ka jingjia, kane ka dieng bah ka dei kaba ïeng harud surok bad kaba dei ruh ha ka jaka jong ka sorkar jong ka tnat forest ha Ri Bhoi District. Ki la ong ruh ba kane ka kali la set harud jong katei ka jaka jong ka forest. Ki la ong ba kaba don bok haduh katta katta namar ba ym shym la don ki briew kiba shong hapoh katei ka kali. Haduh ba la pynmih ïa kane ka khubor, na ka liang jong ki trai katei ka kali ki la pyrshang ban weng noh ïa katei ka dieng bah. Ne kumba 1 baje shiteng ar bnai, ka ngi ïohsngew namar ba ngi nang nong ïa treikam hi. Te snet snet ong ne jong ai, jong ba sawa snet ka da mih mih ka shabar. Na kane ka dieng. Te da peit ka no la sniel la julor hi. Don hi nong hi kali re. Ta hi tymam la i ma. Mar ïarang slap hi mane ka jur slap net. Te mar ïarang bneng shipang. Tu ïohsngew sawa kram. Te tang ta hi. Te kiei kiei ki jingduhnong jong phi hangne? Ta hi tang. Kar ar tylli jong ni ba mi duh sen ni. Kar tylli kawei te ka la julor, kawei te ka kham lait. Kali te la them hi. Them la julor la jur hi kali te. Te ki jingduhnong ki long tang ki kali lait, nalor kine ki kali don kiei kiei pat jingduhnong da kiwei? Jingim briew te kham don briew hi ra. Ko. Ki briew te kham don hi ra. Jai ra. Don bok hi. Don madan mano ken ken. Kali ruh kham ïaid tu ka por. Tu lait hi.